Sa sisian pat ngawan ra ya ka U Blei Kaba Kyrpang na ka Good News Channel jong ka K.J.P Synod Sepngi jeseng samla ha ka kertang jong trai pat unong panim jong ibalang Yesus Kristus na ka banta jong pi baroh kimen Syiem kiba Kordor kiba jupet bat sngap ya ka ni ka channel na ka we ka tayo sya ka we pat lingba jong ka jingikai na ka tien ka jong Blei ha kini ki artali ki tayo ki balalit no ngelawan ra ya pi ya kawai ke jinghikai bat kata kalong sapang ka uniqueness of Christ ka Jinglong Kaba Kyrpang ka jong Yesus Kristus haki arteli kita yo bat minta pat ngin ya poino sa kawai pat ka subject ka batmai jong ka jinghikai na ka tien ka jong Blei bat hakani ka por pat ngan wanra saya kawai pat ka Jinglong Kaba Kyrpang bat kamdei syuk sipangu Jisu. Bat ngalawan ra ya kani ka topik lingba jo kani ka por ka bamenta. Bat kata kalong sipang ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible. The uniqueness of the Bible. Bat ya kani ka bentaru ngan wanra haki arteli. Ka benta ka baningkong bat ka benta ka bar. Menta ka tayo ngin ya petchua ya kani ka benta ka baningkong. Sapang gani ka Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible. Haka jingim jong iki briu ngis ngau tenat. Ya ki eki ba Kyrpang. Kala banlong ya ka riam ka bet. Ngi kwa banong banyo da katanga ka balong unique. Ka balong Kyrpang. Kata ka Jinglong briu. Ngi kwa ban senaya ka yeng ru ngi kwa bakan compare. Bakan long unique. Kalong Kyrpang na ki waipat. Bat kiba kwa ban thiet ka kaliru bat kumta ter bun si ni kham jiet ya kata ka ba khamlong unique khamlong Kyrpang henrai ka ba ngau tanak kane ka jinghikai lingba jogane ka por kalong ka bangin ya pet ya kane ka jingtho ka bang ka tien ka jong Blei ka balong unique ka balong Kyrpang habaya nujor ya compare bat ki wei pan ki scripture lani ki jingtho jong ki wei pat ki jinget ki ba pher bat kane ka jinghikai kan yarap yupi ba phela ban sngo tho ban yoi ban syem dalade ya ka jing mayan ya ka jinglong phla ya ka Jinglong Kaba Kyrpang bat kan pelong yupi ban terang ban kwa badang yai puli ya kani ka tien ka jong Blei nginya poino sa kani ka benta da ka bangin ya pet ya ka mat ka baningkong kattu kat ni teli ki daw ki bala penlong ya kani ka Bible bahkan long so unique bahkan long Kyrpang bah ki kita ki daw balai bahkan ka Bible kalong Kaba Kyrpang hadu kata dei bandon ki reason dei bandon ki daw ban nga kwa ban wanra lingba jog ni kapor lingkot khnang bangan num sim than ye kapor ka jongpi ka baningkong la tho ye ka Bible lingba kapor bat lingba kisnem ka bajrong bat ka bajalan bah ban dadap tat hadu bangin da yo ye kini ka complete Bible baroh ka wei kasnem kalalong kumbasi hajar enrius pa tali kita gisnem kamdei ke batho tang sisnem kamdei tang arsnem kamdei tang sispa bat arspa bat kapor kalong ka jalan bah hadu bangin dayo yakene ka Bible ka bapura bat lingba jong kata kasnem laong ba ka jingken kalalong hadu kumba sihajar enrius pa taligisnem kata kalong Kaba Kyrpang ka Jinglong unique jong gede ka Bible wala da tho lingba jong kita ki spasnem ki bajrong ba henry ka Bible kalong Kaba Kyrpang kadon ka jingta kadon ka jingtrai ya ka jingim jong ki babun ki brio hakane ka partai bat kadang long ka ba thamai bat yai thamai bat ya ka ba ki brio ki nang yaiwan nang yai terang bat ka bala pen kalaru ya ka jingim jong ki babun watla ya ka por ka ba tho kalong ka bajlan ba na mar kata kadaw kata kadai ka Jinglong so unique kata kadai ka Jinglong Kaba Kyrpang ba jong ka Bible kam dei ka bala tho tang da wayu brio lane tang da wayu nong tho kata kadai ka Jinglong Kyrpang ka Jinglong pala ka jong kadai ka tien ka jong Blei jong kadai ka Bible
ki nong tho habala khen kelum la tho ada palat sau pongat ki authors la ne kita ki nong tho ki bala tho da kata ka jing persat mensim ka jong U Blei apo jong ki idon ki nong tho ki ba ken thop yan na du ki sim kom ki jong U David U Solomon kidon ki he sarkar lani ke bangi ong kita ki government official kum jong Daniel ubalalong U prime minister kidon ki nong tho poetry kidon ki nong ap lang berat kidon ki rius tangat ki bangi ong kita ki scholar kum jong apostle Paul kidon ki nong lum khajana kita ki tax collector bat kum juru kita ki nong tong dokha hi gani ke Bible namar kata kadao kalong Kyrpang Hindi ba tho tang da way brio na mar kata kadao what ki nong tho ki bala contribute ki bala pen wandur ya ka da ka jing persan mensim ka chong U Blei la pendan kam ya ka ba ki wan na ki background ki ba pher nado ki rius tangan hado ki nong tong do kha nado nong ap lang brot hado prime minister nado ki rayon hado Syiem na mar kata kadao kane ka Bible kalong Kyrpang kaya pher na kiwe pat ki jing tho jong kiwe pat ki chat jingen jong kiwe pat ki niam ka we pat ka Jinglong Kaba Kyrpang jong ne ka Bible kalong ba kendiat na kinong tho ki bala im lang ha ka ju ka por ki bala long contemporary ha ka ju ka por ha ka ju ka spas nam ki don kendiat Henry kinong tho ya ka Bible wayu im ha ka we ka spas nam wayu im ha ka we ka spas nam bat kini kim jula ban ya kendo i way bat kinong tho ya ka Bible kim ju ya counsel way men tho kum no way un tho kum no kim ju ya dan kata ka ban ya kendo lang ka ba kin ya discuss lang ka ba kin ya kren lang ki tho la ka jong gar kum tho ka jong ki na mar kata ka daw ka ni ka Bible kalong ka ba pala kalong ka ba maya bat kalong ka ba Kyrpang ba hado kata nang takin kinong tho e ka Bible hindi ba tho tang si jaka la tho e ka haki jaka ki ba pher ka don ki ba tho e ka haki ying Syiem don ki ba tho haki jingiasyllok kum Moses sakrikla Don kibla tho ha ka ying bandi ko Paul badu Jeremiah don kibla tho ha ka deulenong ha ka jing shapen rengkang par ha ka deulenong ha Patmos kum uyo anes kinong tho e ka Bible ki tho ha ki jakaba pher namal kata ka daw wala kata ka kum tho ka jongki kalong ha ki jakanga ki ba pher Henry ki don ye ka khubor ka ba Kyrpang ka ba wanra ye ka khubor jong ka jing kermen na ka benta ka jing im ka jongki brio pat ka Bible ka dei tang maka kata ka kot ka bala ye tho nai ngi wan balai ngi don hang ne na kai ka daw ngi don hang ni ba nang ni chanu ngin lain la ban sema ki wai pat ki jing tho de tang ka Bible na mar kata ka daw wala la tho ye ka ha ki jaka ki ba pher pinban ka don ye ka ba kum kata ka khubor na ka benta ka jing im ka jongi ki brio la tho ye ka de tang ha ka wai ka continent la ni ka daw ba kalong ka ba mayan ya ka ni ka Bible na mar kata ka daw ka Jinglong Kaba Kyrpang ka jong ka la tho ha ki lightly ki daw ba kata ha Asia la tho ha Africa la tho ha Europe nakaway ka continent sa kaway pat ka continent nakaway ka daw ba sa kaway pat ka daw ba henry ka donya ka jo ka message ka ni ka Bible namar kata ka daw kalong Kaba Kyrpang ba umdan kaway pat ka kot kabala tho kumta bat ka banlang kumta namar kata ka daw kalong kay kaba mayan bat Kaba Kyrpang lat hoya ka hakilaitali ki jaiktin kabang kita ki original language kabamon lat hoya ka Bible hakaktin Hebrew hakaktin Greek bat hakaktin Aramaic wala ya ka Bible lat ho daki nong tho ki ba pher haki jaka ki ba pher haki snam ki ba pher ka Bible ka don ya ka jinglong ka we ka bangyong kata ka unity
ka don ya ka jinglong ka wei bat ya ka ju ka kubor ka jingiet ka jong U Blei yangi kum ki brio ka ne ka jinglong unique jong ka Bible ka Jinglong Kyrpang jong ka Bible namar ka long namar ba unang to uba krautam bat uba hakletam day U Blei lingba mensim ba khut bala persat mensim haki brio jong u ban tho ka Bible ka ong kum ni ngap ngan puli kini ki khot haba phitip shua ya kini don ka jing ya thol pa na ki jing tho ba khut ka balong na ka jing batai U brio namar da ka mon U brio lawan ka jing ya thol pa menuru henrei ki brio ki la keren na U Blei ken habala pen ki dano da mensim bakun ka stibar Petros lenong ka baningkong ka dekot arpo bat arpuway ka keren sapang kata namar kata kadaw kini kide ki Jinglong Kaba Kyrpang jong ka Bible kini kilong kita ki reason ngila banong kilong kita ki daw ya ka ba ka Bible la tho ka por ka bajrong ka bajlan la tho da palat sau pho mut ki nong tho kindat na ki nong tho ki ba ya im ka jo ka por ki nong tho ya ka Bible ki la tho ki jaka ki ba per la tho ki lightly ki do ba la tho hal ki lightly ki jai ktin penban ka don ya ka ju ka kubor ka ta ga de ka mat ka baningkong ki daw ki ba ngila ban yo i ya kata ke Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke Bible kamat ke bar ki weipat ki Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke Bible nalor kita ki ba ngalau ke deu kum tu sakmat ki ide ki weipat ki Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke Bible ki weipat ki Jinglong Kaba Kyrpang Jong ke Bible kalong ha ka jing yai don bat ka jing yai ne jong ka kumba ka de ban long ka bomot ki yong ye kata ka preservation ka balal preserve ha ya ka nadu nang tai basdang hadu menta kalong kumjo bat kamdon ganu ka jing kala ha ka jing yai don ka jong ka ki parlok be ki parabanget ki mensim ki ba Kordor ki ba ngap ye kene ka jing hi kai ngakunga ban ye tho ye phi badon sibun ki sim bat ki brio ki bonget U Blei ki bayong kita ki etis kila persang ban pendu jat ya ka Bible kila ya persang ya ka ban penjat ya ka lani ban pensniu ya ka bat kamtam ban pendu sendon ya ka ki bakum kini ki brio kilawan bat kilaled henrei ka basngau tenan ka ktien ka jong U Blei namar bakalong so unique kalong Kaba Kyrpang kadang yaidon bat yaisa haki million ki brio hakani ka parthai ngaken ma nga puli ye ka wei ka jing tho sapang wei riu start riu shampang jong ka France uba kerteng u Voltaire bo na preng jong phi ki bade ki riu puli phi tip ha sapang jong u uni Voltaire udi wei na ki nong tho ba paunam jong kari France hagawe ka sngi ula declare ula penbana kumni snap igini ki kentien ngalabu aga ktien ka siong kumni tang hapo si spa snem ka Bible kan saduno batang kendiat la ban sem ya ka haki museum uni ula aya ka tang ka jing batai ke jong u nala ka jong ka jing stangan ka jing sngoto ka jing shampang ka jong u namar baulong persa e ka jinget Kristan namar baulong persa e ka ktien ka jong Blei ulawan ra igini ki jing tho jong ka jing kren ben ka jong u da ka bauong tang hapo si spa snem ka ne ka Bible kan sadu no batang kendiat la ban sem ye ka ha ki museum ka jing prakhat ka jong u kan chulong tang kata ka kot sa jing ken ma banong bakani ka de min chua ka kot jong ki Kristan menta kam don shu henrei ka e ka ba phala ka long baha ka snem si ajar nyos pa nyo popra uni u Voltaire ulayap batang san posnem
hadin ka jingiap ka jong u ka Geneva Bible Society ngi shening idon ka Bible Society of India BSI ngiyong hakata ka por ka don ka Geneva Bible Society kay galale hadin san posnem jong kata ka jingiap jong u ka ne ka Geneva Bible Society kala thiet ya kata ka ying sa ka jong u bat kalalong penban ka jaka penmi Bible ka bakrao na ka ying jong u la penmi de ki million copy ka Bible ka baulong sisin kan sadu no balai galong kumta ka daw namar bagani ka Bible kalong so unique kalong Kaba Kyrpang kadawaro kalong namarya ka Bible lang tho da ka jing persat mensim jong ublay pemla banyale persya ublay ka ktien ka jong ublay kalong Kaba mayan Kaba phala pemla ya ka banyale persya ya kani ka ktien ka jong ublay namar ka ktien ka jong ublay artimati lai kan riugong ka jing tho baro ndai ka tu kan ni kalong ka bala persat mensim da ublay kani ka Bible ka ba pidon na ying kani ka Bible ka ba pipuli kani ka bala persat mensim da ublay namar ka ta ka don ka bor haka kabala ban wanra ya ka Jinglong Kaba Kyrpang jong piru bat kabala ro ya ka ban thau thamai namar ka jingiai don ke jong ka jingiai ne kombadei ban long dan bala ban pendo ya ka wala ki babun ki la persang namar kata kadau kata ka dei ka wei pat ka Jinglong Kaba Kyrpang jong ka wei pat ka dau jong ke Jinglong Kaba Kyrpang jong ke ktien ke jong ublai kadai ha ka jing pen kala ki wei pat ki chat ktit ka Bible kadai tamaka ka bala pen kala bontam se kita ki chat ktin ki ba pher ha gani ka parthai ki don kumban riu hajar tam ki bangi ong kita ki spoken language kita ki chat ktin bala kran de ki brio ki don kumban riu hajar tam bat ya ka Bible haduk menta lapen kala syapalat lai hajar saus pa teli tam kita ki jai ktin ki ba pher bat kembah nyaus pa teli ki jai ktin ki layo ya ka Bible ka ba pura ngiong kata ka complete Bible kidon ki badang yo tang ya ka New Testament kidon ki badang yo tang portion of the Bible ka ba mun ya ki kaptu kan ne ki benta jong ka Bible kidon ki badang yo tang ya ka Gospel Yohanes lani kala manong ka Gospel ka jong Marcos lani Mattheus Henry la kalong kumnuro ka Bible kalong Kaba Kyrpang ha ka jing pen kala sa ki wei par ki tai ktien namar ha ba ki briu ki la yos ngau ki kwa bakin yo ha ka ktien la jong bakin sa ya ka jing mut ka badon ha ka ktien ka jong ublai ngis ngu yu blai kum ka balang hang ni hari kasi jaintia ngilayo ya ka complete Bible la bun post nam namar kata ngide ban sngungu ngide ban ye ngide ban burum ngide ban pula ya ka kam dei bangin chu bo ya ka kum tu tangkum ka kot bo jingkan mau ya ka Bible la ai kanang ya ka bangin pula ya ka bahkan long kata ka jing hikai ya ka ban ya lam lenti namar kata u blei u pen la ya ki briu ki jong u bakin sim ya ka ni ka jingkit kali bakin penkala ya ka Bible saka ktien ka baki kila ya ka ban sngut ka wei pat ka Jinglong Kaba Kyrpang kalong ha ka jing de ya ka Bible dan ki wei pat ki kot ki baladi buntam kombade ya ka Bible na ka snem saka snem dan bala ban job ha ka bedai bar ka jing de la ne ka jingla de ki briu ki e bar ki kwa ban puli ya ka Bible kidon chibon ki briu ki bomlong kristan ru ki batrang bat bi kwa ban puli ya ka ktien ka jong ublai ngaken mau ladi ha ka por ka bang ngam patlong kristan kumbang laong ha ka kitu ki Bible study ki beladap ngawan na kayeng bomlong kristan i may balong kasi ipa ibalong muslim hendai kanon ka jing tharang ban yo wan puli ka Bible
ngakan mau hagapor bangadang syong tang haga kelas 7 hagapor ba ipa ialam kai shamumbai hagapor ngalawat ya kawai ke Bible kan New Testament ngialet da ka train men da gila ya thia ngasdang ban puli kata ke Bible ngam kwa ban puli naman ngasngole rain de I maki kamtam di ipa chonga bat kalalong sisa ka bor yang bat dei kata ka bala penlong lese nga kumni kumbangan long namar kata kadau kadon ka bor ka ba pala haka namar kata kadau kalong kabala di buntam bat ki briu ki it bat ki kwa ban puli ka sakawai pat ke Jinglong Kaba Kyrpang haka di bat ke jinghikai ngias tip baroh wat umat makan di Uwan ra ya ke jing ya ki kam de snam bangin yo ya la ka jong ke jing lat lui na ka kti ki pareng da ka bau pendan kam ya ke jing kai na ka ktin ka jong blai ka Bible ka don ya ka jing kai ka ba per ba ka ba ki wei kim la bandon kum kata ka jing kai fat nga puli ya ka wei ka kot ka ba kerteng son of Hamas ngala puli ba ya ka story siya phang jong uru uni son of Hamas uri khun jong unong seng jong gatu ka seng le no ka ba ngitip ka ba don hang tai hari Palestine ka ba juya le thma ba bat ka ri Israel uta son of Hamas laong ya udah kata ka kerteng berkata ka kot ru ka kerteng kumta uri khun jong unong seng jong gata ka Hamas militant group Udebit banyale persai ki Kristan, banyale persai ki Jew. Haka wei ke sni. Kumno uyaban puli ya ka Bible. Bat ka don sidikon na ka Bible ka balapen kala kampong ya ka jingim ka jongu ka baong love your enemy. Ka ba mon ije ki nong shun. Kata ka de ka jingi kai ki jongu Jesus Christ. Ka baong ije ki nong shun. Kalapen pelkat ya kalapen kelai ke dok nur ke jong namar haga kot niam ke jong haga kot niam ke jong kata ke kenhun ke baudon lani haga niam Islam kau hate your enemy baru wang weu ne ubleyu ne ke kot yu ke bakum gini ke hikai mar kongpong ya ke baka jingtho jong ke niam jong ke hikai une wang love your enemy kata kau hate your enemy berkata ka sedang bandrung haga jingmut jing perkhan baru sedang ban puli ya ke Bible namar uyo ya kata ka jing hikai ke baper ka ba umpat jiyo menuru ha ka ba khaduk o pdiang yo Jesus Christ ko munong penim haga jingim ke jongu bat hadian bakila tip ya kata kilawat ya uban penyap uhaban pet no syari Amerika lani syaki wei pat kiri nakadau ba ukpa ka ying kasam kata ka kinhun ladaki yo kin penyap bet yo kata ka de ke Jinglong Kaba Kyrpang Jong ka Bible ka Jinglong Kaba Kyrpang ha ka jing yaidon ka jong ka berkanang yaidon ka Jinglong Kaba Kyrpang ha ka jing pen kala syaki jat ktin ki ba per ka Jinglong Kaba Kyrpang ha ka jing di bun tham ka Jinglong Kaba Kyrpang ha ki jing hikai umdon ki jing hikai ki ba kraw kum ki jing hikai ki ba ngiyo na ka ktin ka jong U Blei ki parlo bayet ki parbanget ki para mensim ba Kordor haba pis ngap ye kani ke Bible study syapang ki ni ki Jinglong ki ba Kyrpang Jong ka Bible nga khot ye pi nga yo were pi ban nado menta pini ban puli kani ka ktin ka jong Blei lada pimpat ju puli menuru U Blei Un kyrkhu ya kani ka Bible study U Blei Un kyrkhu na ka benta jong pi ki ba pet bat ki ba ngam bat ka benta ka ba an ngin sio ban beteng kani ka tayo ka ban sawan U Blei na ka benta ka burom jong amen tung ye pendam ha ka jingduai ku kpa jong I ba beneng ngawan ka ban aingo pat ye me kan ku trai bat ngadam da ka jing sngungu ban yo ya kani ka lat ban hikai ya kani ka ktin ka jome
bat ngas ngungu bat ngis ngungu ya ka Jinglong Kyrpang Jong ka ktin ka jong me trai ba it ngis ngungu ba melapen yo hangiru halaga jong ka ktin ka bangila ban ngau tho ya rap ingi kum ki banget ya rap iki wei patru ki bom patsim langit bakin it ban wat ban puli ka ktin ka jong me kyrkhu ki bynta baroh ki bangila yo e ka ban pendap ling ba jong ka por ha ka kerteng ke jong utrai ban nong panim jingi brang Jesus Christ nado menta sedo ki arta ki babam jukut amen.